ki khubor ka bate se TV lawan rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Ki samla puli jongka khatsau pra college mairang ki badai ki khot jongka National Service Scheme Unit ha ka arpanyo trek unailar arjap sau kila sakut hasiteng lenti kat bagidang thmu banlet chakashnong saulan hadin baka jib ka basyong kinohikai kala sakut hasurakti kabalas niu syaba palan bat kanigala pelongru ya katrok baki samla puli kisong ban sakut lang hakate ke jaka kabala pelong ye samla puli lembat ikinohikai bakin hapya daka kejat hadu bakin dapoi syakashnong saulan bat om tangkata kisamla puli haringkat kinohikai kila habru ban ngam lingba ya kawai kawa ha kapor minmiet hadien baki lawan phai nakate kishnong tat hadu bakin dapoi syakajaka badan kasurokrang ka jinglet jong kisamla puli ka khatsau pra college syakashnong saulan kalong banlet ai jingyarap ya kawai ka school lower primary ka badai ru tangmaka ka school ka badon hakate kishnong ka badon hakathan khenrut jong ka mauthorasan constituency ha kani ka jinglet a jingyaram kisamla puli ka college kila yoru ban penairong ya ka yin school bat pen khot ya ka saudong saukun jong ka school nalor ka jinga ye ki ben ki miet ki shuki ki kopi ki map bat ki we ki jingdon kam ki baidai bat ka puli puthi bat lapan kot ya kate ka program ha kate ka singi da ka bayar wailang ya ka national anthem jongari India. Idon na ni kasnong saulat kalong kasin ka maningkong yangi kum ka college kat saupra lingba ka NSS unit aga bangi organize ya kani ka outing service bangin ai ka jisyakri ya kani kasnong pangbawa ya kasnong bar ko we nginumla kay bangi la banda kalong ngin sim ya kani ka school kum ka we na ki matrikam jong ka NSS jong ka Khatsopra college kani ka NSS ka ju yarap ya gisnong hagi benta ba per ya hakani ka sngi ngi wan hangne hagi sa ka ji thu jungi kalong ni tep ringba sadar ringba kinoi kai ba kani ka school ka badon hadin jongi ka dontang ka ru sura ka bomot ki ben ki suki ki mek noi kai don ki des pantho jingtho ki khana kini khana re katne gedan froi rei bakati nga dontang arteli laiteli ki ben bat ki des don ma dontang ben arne lai ka des don mang away tanya tho hae de namar ba ngiri iya kini ki jing jongpi tingi wana ni sngi ban wan ra ya kini ki ben ya wan ra ka trok andre ka trok sakut no halenti kum kani ka benang ka kum ni mla ban le da kumwei de ka sakut ka ba ki national se kala ban poi sibel rampai ru ngin hap IT phi ya kinoi kai ringkat bat ki khot ka MC managing committee jong ni school saulat LP banyari lang ban ni hang the ha umyin banya semti ya kitu kitiar bang lawan ra nadu nang taina mairang kata kalong ka benta bede bat ki ben bat ki das aga bangin IFP te ki weki benta de se kena sim ki breu kini ki met ju fingi ki lelek dai hiar te kita ki bangila ban ai hang ni ngin sa ai ni sibet da ngila de pen khot ya kini saurong sokun jong kani ka school hang ni kata ka NSS kamu ka social service hiru bangile service nam ta banyarap ben khot ya ki saurong sokun ya semi kini ka school ju fi man ta ski aga bangin ai pusara ngin ai rong nang ta ngi pengkut ya ki saudong sokun ka plau jong ni ka school hang ni hapo saulat Shibun ki kena ki play up ingi na duk mene ki ya pasnong ki MC ng school kino hikai bat kunju ri ki volunteers bale walang du syatay te ingit scam baka kanika jingwan ka jungi kanong kum ka ba I mean see with people but kan kalong ka kum ka reach out program ka jongi bang yit
Pak ngipet ya ki shnong ni ki jaka ki ba don kam shishay ki jung don kam ki ba khandiat wala kanu kanu ka bangina ban le ru bangin yo ban IT lene ban sam dan shapi pungka NSS unit naka college kani ka school kala sange shipor namar ba kino hikai kim don no hikai rela sausnem sansnem kim don no hikai re nangta ngasawan sa mga ban hikai ki kasyam jing namar ba ngaru ngalong tang marwe ba hikai ki nadu kelas A nadu kelas 4 kasyam jing shibun sabat hakajuk ka kelas hakajuk ka room kasyam jing shibun yang ka school kasdang nadu ndriu baje kakut hadu hin khatwei baje kibahe kilong ndriu baje hadu kendai baje kibarit kilong kendai baje hadu khatwei baje tang marui tala syamjing ngakwa ban yo biang sa iwi no hikai namar ka kamsuk yang ban shim kelas kamtam hakajuk ka por sau kelas nadu bangi yami nang tinanong rilong hofnam arajarsan arjarnriu ke arsnem ke nilai sedang ya kene ke school daga board dong ke snong nia kersan daga snong te ke school kalau di ke school sik te ngia su tulop daga snong te hadin nang ta ke snong kamla su ban su tulop ya nong hikai te nilai sudu kumto te hadin nang ta kum iba brol badon burom ibala song thaj na kamle te ilayoi ya kejing jongi ila supen snano da kani ke school ke ba mentang idang airong berengkat begitu kena naga pok kolek khat saufra te ila supen snatang kaying sudah klem no hikai te hadin nilai yalek kumtahi nilai kersan daga sinong daga bor sinong nilai suya penik pisa sispa kawai kalongjing haka si benai banya kersan henry kataru kadu no namar ba kidon kilongjing pedang kejinduk di perdu ngimlak penbiang kata te hadin kata nilai susangi kumto te hadin nang ta ngiyo pat kalat kalong ba ni ya penbait hai sinong ba kumnong inle na menta ki kena ki bebon ki ba susong kumne namar hakini ki juk ki jongi menta kilong ki juk jong ke jing start ke jing nang te ni lathok ke city ke district Maudem ka dei ke Balang te dei na kata kedau ke jing Simkia jong ke district kala lak bansi ya kene keno hikai bat mentah kala long lai snem ke jing yak linti jong ke school ke jongi haka bayo dei ba ke jing siu jong ke district te nong hikai ru idang don tang iwei ti kena gi balabun te gidon pedeng ke jing na mentah kene school nomar ka bainong ka barit te ngimlak ban yo arngut kene hikai te lasu hikai tang marwei te ke jing hikai jong iru ila simkia ban ila tresi tom ru kat balak na mentah kesnong jongi kala hikai men step ya kiba khamhe kiba kham kiba long ban lek bela ban lek trei tang ban yo ban tho ban pule tang ban nang melumala kumtahi ke jing mut jong ki kemi paru nomar ki kena lahe san te mensi ke sim saya ki kena kiba khamret kiba dangdon heying kiba palek bela lek si ben ru ngindon ki supi ru ngindon ki ngidon tang ka blackboard ka baje ru ba supentit burom ki briwi te ka blackboard ro ngamtip na ki yo por ka mensua te kata kadang sa te de na kata kadau te ngia kendu ibabu mentah ibu badon lang bat ni mentah te de mai balakular ban penyo ya ke ben ban ya kawai ke supi ban syong no hikai ban ya kawai ke mik ke ba nang ba ke babu kan sup bat ikena ke yo ban syong haki jaka ke babiang ban tho ke jaka ke babiang na kaliang jongi kum ke sino saulat ni da sngongu sikat de i babu ba ilala ban wan hakene ke sni ban airong kene ke school bat ban wanra i ben hakene ke sni ha kene ke school ke jongi ke badon pedeng ke jing wala kataru na karmen skem bau blei nyadon lekat bat ibabu ba khamtam bat kaying kesem gojong i ban paro kiba ki kena ki jong i kiba yawan sundan lang hakne ke sini bo blei undon rengkat lem bat ki habaro ki sini bat yangi kum ka chnong ru kumju kadai ke school district ya ka ne ka ying hi ngai da ke sinong se ke district
ban penlong hang ni nama ke distrik Kamla ban Senaya ka yeng te ka yeng ke de jom ka sinong han re no kai su de ke de ke jing tre lang jom ka sinong bat ka ban yo itu yang don tang ka we tang kan ni don skul sokar don skul private tang ni ka we ni don skul mentah kadon ka skul government hang ti hanong rilong katar kadon go we tang ba ka jing jingai ka long la long 100 kilometer kala don te kala sem jing e kena ban ya lek lang hang tar yang namar ngaru kum sordar ngampak slem ban simti kene kam te kiwi sordar ki bala haswa ki la lek ban ya kendu ya kum ha po office DI kum ha po SSA Henry ki ong ba ya mentah tempat don te niai ap ya kata na usnam te haduk mentaru ini tempat dia ka report naki bor bahalo ban high school ini te ki MLA ro no way kalau kuntah ini lai penlek sitom la mentah ki andre haduk mentah kampat urung